khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. To, ha kane ka por ngi na ka liang jong ka seng EJNC Khliehmyntreng Unit, hadien ka jingleit jurip jong ngi hapoh ka shnong Khliehmyntreng, ngi lap shibun ki post boarding mo, ki post light, kiba la jot, kiba la rim. Kito san ne hynriew tylli. Kumto te don ruh kiba ki la ïa dep repairing to. Hynrei kato ka jing repair jong ki, kato ruh ka la sdang ban sap sarang ka aïu, hynrei kam skhem shuh, kam skhem shuh ong to. Te ha kato ka ap jingma shibun ïa ngi kum u paid nongshong shnong jong kane ka shnong. Ka mut, kato ka jing repair jong ki ka mut mynta kim long shuh namar ba da jar khat ba poi ka eriong, poi u slap uba heh, ka mut kito ki post light ki la pat. Da ja ba pat uto u post light ka mut, ka shnong ruh ka don jingma. Te dei na kata ka daw ngi na ka liang jong ka seng, ngim kwah ïa kano kano ka jingsngewsih kaban sa jia kumta. Te dei na kata ka daw ka seng ka la ai noh da ka jingthoh shisyndon sha u saheb ba dei peit ïa kane ka kam. Te u saheb ruh u la kular ïa ngi ba un kylliang thymmai noh ïa kane ki post boarding. Te ngi la ïohsngew mlu mala ba ki nongïalam shnong jong ngi ruh ki la leit kyrpad sha office, hynrei kine ki office kim shym la sngap ki buhteng, hynrei dei na kata ka daw ka seng hi kam banse ban leit ban ai da ka jingthoh kaba aïu sha une, sha kine ki office, sha u saheb. Te nga kyrmen skhem ba u saheb ruh, ba kine ki, u saheb ba dei peit ïa kane ka kam ruh nga kyrmen ba un shim khia ban leh kham kloi ïa kane ka post mo, ïa kane post light. Te kato kawei ruh ka don mar pyrshah bad ka LP school jong ngi to. Te kato kawei pat de ka don ha phyllaw ïing jong ki briew. Kato ruh ka ap jingma shibun ïa ki trai ïing hangto. Te bad sha rud lynti sha rud surok ruh don shibun ki kum kita. Te dei na kata ka daw te nga kyrmen skhem ba phi kum ki nongtrei ba dei peit ïa kane ka kam ba phin sngewbha ban leh noh kham kloi ïa kane khnang ba ka shnong jong ngi ruh kan dap da ka mynsiem kaba shong, ka mynsiem kaba shngaiñ mo. Te tang kata hi, khublei shibun.